U Myntri ka Sorkar Pdeng u Nitin Gadkari uba khmih ïa ka tnat Road Transport and Highways ha ka 15 tarik jong u Jylliew 2026 u la buh ïa u mawnongrim ha ka jingïalang kaba la long ha madan Polo ha Shillong, ha kaba la ïadon lang u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Kongkal Sangma, ki symbud Myntri Rangbah ka jylla ba kynthup ïa u Bah Prestone Tynsong bad u Bah Sniawbhalang Dhar, u Lamphang ka Ïingdorbar Thawaiñ ka jylla u Thomas A Sangma, u MP ka Tura u Saleng A Sangma, ki Myntri Sorkar, ki MLA bad ki heh officer ka Sorkar Pdeng bad ka Sorkar Jylla. Ki hynriew tylli ki project ki kynthup ïa ka Tura Bypass Project ha ka surok bah National Highway 127B bad National Highway 217, kaba don kumba 29 kilometer, kaba la mang 952 klur tyngka. Nangta ka surok Durgiri Jingkieng Phulbari sha Selsella Sembukulgre Package 1, na ka bynta ka surok bah National Highway 127B, kaba la mang 737 klur tyngka. Ka surok Dhubri Jingkieng Phulbari halor ka wah Brahmaputra. Ka Pynursla Bypass Project ha ka surok bah National Highway 206, kaba jrong kumba 8 kilometer, ban sa pyntrei noh ha ka jinglut kaban kot 564 klur tyngka, bad ka Package 2 jong ka surok Selsella Sembukulgre sha Koiragre, kaba la mang 504 klur tyngka. U Nitin Gadkari haba kren ha ka jingïalang u la ong ba ka jylla Meghalaya ka dei kaba don ïa ka jaka kaba itynnad, ba ka jingdon ïa ka lariti bapher bapher bad ki lad ban kiew ka ïoh ka kot. Kumta ka donkam bha ïa ki surok kiba paka ban plie ki lad ki lynti kiba thymmai ban kiew shaphrang ka ïoh ka kot, ka kam jngohkai pyrthei, ka khaïi pateng bad ka ïoh kam ïoh jam. U Nitin Gadkari u la ong ruh ba ka Sorkar Pdeng hapoh ka jingïalam jong u Myntri Rangbah Duh u Narendra Modi, ka jylla Meghalaya ka la sakhi ïa ka jingkylla kaba ym pat ju jia mynno mynno ruh, khamtam ha kaba ïadei bad ka jingpynïasoh ïa ka leit ka wan lyngba ki surok. Bad u la ong ba ki project National Highway ba shongdor kumba 52,400 klur tyngka ki la don mynta hapdeng ka jingpyntreikam. Bad bun tylli ki project kiba kongsan la lah ban pyndep ha ki snem kiba la leit noh. Bad ki la pynjanai ïa ka jingpynïasoh da ki surok ha kylleng ka jylla. U la ong shuh shuh ba ka surok Shillong Dawki kaba dang don hapdeng ka jingpyntrei kan ïarap shibun ha kaba pynïasoh bad ka ri Bangladesh lyngba ka Tamabil. Bad kan kyntiew ka khaïi pateng bad ka ri Bangladesh. Bad ha kaba ïadei bad ki kam jngohkai pyrthei ha kane ka thaiñ. जो सिलचर to Shillong, ये green field alignment है, 165 किलोमीटर, 23,000 करोड़ की। उसके बाद में शिलोंग टू गुवाहाटी, ये भी ग्रीन फील्ड है, ये 66 किलोमीटर, 8,500 करोड़ की। और गुवाहाटी टू शिलोंग, ये brown field plus green field है, इसका डीपीआर बन रहा है 18,500 करोड़ का। तो ये टोटल 50,000 करोड़ के प्रोजेक्ट की मैं घोषणा कर रहा हूँ। इसी साल आपने लैंड एक्विजिशन कर दिया तो ये पूरा प्रोजेक्ट हो जाएगा। वैसे सिलचर टू शिलोंग को कैबिनेट ने अप्रूवल ऑलरेडी दिया है, आप लैंड एक्विजिशन कर रहे हैं, बाकी दोनों को भी करा देंगे तो ये निश्चित रूप से एक बड़ा काम हो जाएगा। इसके साथ साथ मैं 40,000 करोड़ के और प्रोजेक्ट्स के लिए मैं आपके मेघालय के लिए घोषणा कर रहा हूँ। ये दरूगिरी बागमारा डालू 136 किलोमीटर, 4,000 करोड़, ये भी हमारा प्रोजेक्ट को मंजूरी देने की घोषणा करता हूँ। हमने ये कैबिनेट के लिए अब भेज दिया है। फिर जोराबाट से बारापानी 66 किलोमीटर, ये 8,500 करोड़ का है। इसका भी डीपीआर अंतिम स्थिति में है। अगर लैंड एक्विजिशन हो गई तो इसी साल हम इसको शुरू करेंगे। गुवाहाटी जोराबाट विद शिलोंग बारापानी, ये length reduce from 100 kilometre to 66 kilometre. ये भी बहुत उपयोगी होगा, क्योंकि became a continued greenfield stretch of Guwahati Shillong Silchar. Distance from Guwahati to Silchar will be reduced from 330 kilometer to 230 kilometer. तो मुझे लगता है कि ये बहुत इम्पोर्टेंट है। और ये सिलीगुड़ी, गुवाहाटी, शिलोंग, सिलचर, ये high speed connectivity यहाँ के टूरिज्म को बहुत बढ़ावा देगी। टूरिज्म ये ऐसा क्षेत्र है कि जहाँ 49 percent expenditure employment potential के ऊपर खर्चा होता है। ये जो होटल्स खुल रहे हैं, टूरिस्ट आएंगे, इससे जीएसटी तो बढ़ेगा, 49 परसेंट एक्सपेंडिचर उसके लिए खर्चा होता है। और इसलिए मुझे विश्वास है कि इसके कारण आज जो टूरिज्म है वो तीन गुना बढ़ेगा। मैं मुख्यमंत्री से अनुरोध करूंगा कि उसके अनुरूप road, parking, restaurants, hotels, cleanness, ये सब अच्छा रखोगे तो लोग आएंगे, गंदगी रखोगे तो नहीं आएंगे। तो अब इसका भी प्लानिंग आप जरूर करिए। चौथा प्रोजेक्ट है पोमलुम टू उमटेंगर, शिलोंग दावकी का इसका है 9.9 किलोमीटर, 350 करोड़, डीपीआर पूरा हुआ है। Four laning of Pomlum Umtyngar, ये कंजेशन कम होगा इससे शिलोंग का। Improve access to tourist places like Dawki, Sohra, Cherrapunji and Mawtlyngor. तो मुझे लगता है कि बहुत इम्पोर्टेंट है ये। इसके बाद में improvement of sinking zone on Tura Dalu sector, 72 locations हमने आइडेंटिफाई किए।